Ngin pai ne tin jong play nado bala penbek ba hagen ga jing seng jan mit ngan kam palang ka jing kren ha pedeng jong ki samla. Dan rega tin ke jong play ka long ka ba mayan hadu kata-kata. Da kren ni temen ru ka dehi ki samla, da kren ki samla ru ka dehi ki temen. Namar ka tin jong play ka long ka wat arliang serti. Lada pom ya ka kumno ru ka delang ya baro. Ngin ye pai ne ka tin jong play naga kitab Genesis kalau nong ka balai peu kendai. Ka kitab Genesis kalau nong ka balai peu kendai. Ngin puli ka dekat ka baar bat ka balai. Bat ka dekat ka baar puwe na ka nong. Kini kilai teli ki dekat ngin puli na ka kitab Genesis lai peu kendai. Baru try ula don rengkat bat u Joseph. Bat ula long ubriu ba man bha e. Bat ula shong haying uta uken ja Egypt uken rat jong u. Bat uken rat jong u ula yo i bau try ula don rengkat bat u. Baru try ula penman bhayu u haki e kiai baro. Haki kti jong u ya kiba ula le. Kabar puway. Nrei utrai ula don rengkat baru Joseph. Bad ula pen i ya ka jing isnei. Bad ula ai ka jing i mon bha hakmat. Unong ap ka ying bendi. Kakubor haganega janmit menta kalong. Usamla ubau play ula yo. Bandon kerpang lembat u silenter ka jengim ka jong u. Usamla ubau blay ula don rengkat lembat u. Ka jing don rengkat jong blay ha ka jengim jong u breu jong usamla ka long ka jengim ka bakrau hadu kata-kata. Bat haka kabamut haga jing don rengkat jong blay lem baru tau samla. Om don kanu kabor jong ka jing ma lane ka jing e kabala banyele persya baru. Ka kerteng Joseph kalong ka kerteng kabakodor sibone. Tang naga jingmut ka kerteng ju kalong banang bun banang kraw daga kentin nong way Joseph kabamut increase nang bun nang kraw nang he tengin dek pindi puli bhai ka jingim jong Joseph penyo isisa ya ka jingim jong kombo sedang nai barit hakadia inti jong ka jingim jong bat kata ka kular jong blay ban don rengkat lemadu nadu kasngi ka bau blehi ulai thuyu bau long ukun ubau ije ubau imon yu ubau isne yu baro kini kelai teligi khati bangi la pule laban ya kata ka jing don rengkat utra badu. Bat ka way ka ba ka jing don kat jong try lembat u ka ba kraw tam kalong bau kan rat jong u ba ule shong sakri bat u uyo i ya kata ka jing don rengkat u ble lembat u kata ka dei ka jing em ka ba kodor haduk kata lada mangi ki samla lada mapi ki samla lada mangi ki banget on yo i ni daki way bau bleu dan rengkan leman ni kata ka ba kraw hadu kata pe ka dekat ka ba ar ka bangi pule o ka dekat ka balai o kan rad jong u ol yo i yo Joseph bau bleu dan rengkan leman kata ka ba flash bonda ngakwa ban ong yang i ha ka por barong i ko dan ni jing sang
Nadu ki samla hadu ki long kmi long pa. To ka jing em jongi kan pen pau sakiwei kam tam ki bom tip yo try baken yo I ken bau try udon rekan lemani. U Joseph udon ya kata ka jing em ka jing long ka bau kan raju u bau le syang tang kung usakri ule yo I kleo u ne usakri jongu balawan ban sakri ka ying jongu u long bau pala. Klembar katin uniu Potifar uba u Joseph ula leban sakri na kabaki men kila diu kila pule bhagi histori Joseph kila tem na kabala diu kumumrau bala terwa diu hayau bala thiu dau Potifar barabau thiu ula ra'yu saying ban pelong yu sakri lese ju don juyo sakri meno-menoru uba komune. Juyo I meno-meno usakri uba sakri ya kaying uban long pelakan ne kane. Kit kot haga ne ka lenong kebangi pule. Da kajing don jong Joseph haga ying Potifar kaying Potifar kalalong jenggerku sapok bercebar. Ani kata kajing em jong Joseph. Dapi pulih tu dekat kibat kam serum nado balabu yo ya kebun pet ya ke ying ke sem jong u Potifar oleh yo I u baki ki baro ha ke ying ju kalalong ke jinggerku na sapok ying bat na selengka ke kedau bakalalong kala pelong hadu kata-kata la pelado Potifar ukan raju halaying. Oleh yo I kejim pelaju ke bakrau hadu kata-kata. Balaikan uneu kena semlau pelakan ni. Kadau kalong tang kawai ba ublay udan rengkat lamadu. Ngayu yo ublay ko mengalajing pelamane kendiat. Nadu banglai ti kejing im hau try. Hadu menta ngas ngau tu ublay udan rengkat lembat nga. Ngakmen ladawan kano kajing ye kenduk ha kajing em. Ngakmen kidon kajing ye kenduk ha kajing em kibang idang tuai hadu menta bang yo ay kejubab. Ngakmen ngin sayo kejubab. Namar utrai haba udan rengkat un pen I ya ka buram jeng hakita kiba udan rengkat. Namar lada kampau ke buram jong hakita ki bau ladon rengkat kumno kata ke buram jong blay kan krau kata-kata ngila mau meneo Abraham lada blay pendek ya kata ke kular ke bau blay la kulahu Abraham lada pen pau ya ka bakan pau saya ke pertai kan pen I bau tau blay bau Abraham mane long blay uba sisa ngiru menta nginget yo blay ba em ngisakri yo blay ba danbor o bala bale ki ba plah ka jingim jongi kan pau ka buram jo ya ke ka bangila pan pat nila karpat yo o Joseph ula long ubriu ba karpang hadu kata-kata bat jing don rengkat jong blay bat u blay ula yo ka jing na kalong ka plah do kata-kata ngakwa bani tu ipi artli ki mat ki banga syam na kanegalenong ki banga kli dalade ka ka pelong yo blay baon yai pau ki kentin ki bangi pule balaong balaban ublay lalon kalamadu ublay lalon kalamadu man ki jing jam jong galenti jong habau ya hagane ka pertai ublay udan rengkat lambadu ngakwa ban kedeu artli kawai kalong kane kabamengkong udon ka donut kaba ije yakimen jong wat ula tip bakila sun bakila bishniu kata-kata ka wei ka menba kaba u Joseph ulari ka donut jong lada day ukna ubadon ga donut bam i men wat kibala shun yu
ki bola tip baki lapis ni u na do ka por ka bau dang don rengkat bat ki men la ong ka tin jong ble hakani glenong ki lapis ni u kim kwa ban kren ngo bhasu ya u ta bomot kim kren su hi kai yau briu ba pem ngo bhasu ban kren te kum no pin kren mo ka bomot kim kren su yu kini kendo yu haga jaka baki bam ki diru kim kren su yu kim snow bhasu ban kren yu kilabis ni yu tang namaru pau lakam e yu namaru deu khon ka jinglang temen jong Jacob u Israel nagane ka jing kam i kerpang jong ukpa yalau khon jong ka jinglang temen yu kini temen yu ki bisni yu ka jai penreu jong Jacob ni yo ihang ni ka de ka jai penreu ka babis ni hatu kata-kata don gibreu baka don gibreu ki boang baka jai penreu kasih penar ni ka srim ni ki kon Israel snode na dan snode ni ngem snode henrei ni dei gibreu ki ba yasrim ba bat ki kon Israel don sibun ki nega Bible kaya tu ini bagi longkum ki Israel ki longkum mangi kajing mane yo blai ba emro ki Israel ki mane yo blai ba em kajat riu khasi penar jongi ru kade kajat riu ke bom mane blai thau ki mane yo blai ba em ki kon Israel ki don ki lau kentang piang ne ma flang ki don ki lau kentang ni sawar kan tiar ni don ki lau kentang hang ni mau pelang ki don ki mau benar syari jantia ki bonba ki mau benar pindah le henar tiang te pimla nyau ki mau benar hapok ka senong na kadang i krentang kita artelilai teliru hato ngin Israel ngelalong kum ki Israel bat kani kom jing long jing im ka bagi khon jong Jacob ki bisni sipara I kemudian kita penriu jongiru kadap da kajinya bisni lebih pagi kisah pertai kumno kilong pagi media kumno kilong wow ngateng teng ngau yo hapan yu ya kani kita penriu jongi I kembala sensar da ka bisni da ka pihon ka bamlaban mata lano kan wan kapor bakan wai kene ka jimbis ni jimpi hon kaliang iwe pat nado ke ha ke handongi hado kirit kiria kaman sim jimbis ni jimpi hon ka chakai prabangai bi outra Jesu kom ki bala tep outra hap den dongi ki bangai tongin kan mau bakan ne kaman sim pi hon man sim bisni yano bakan yap dukot yaro outra ni kwa bagan dia kunta ladang ni ki longpa ki longkmi ki thramla ngindang don kamersim bisni pihon yano ngi padai ki Kristan ki balong janai ka tinsong hane ka piyarwai ku malakan mau ibatam bor menta tolong ki bajanai to ka jirwai ka jirwai ka bala pansa jengkan mau sisa hang to snem kebetulan kita sang hari bandong kita janai ala da magi ki para bengai ki bau blai la sispa ki la pendem nin dokno kemen sim bisni kemen sim pihon yano kata kadai ke bakrautam piken mau ne am yaki armur ki kentai hakapor ba Solomon usansar kala jia kumno ka jia argo ke kentai hakawe ke jeng ke ya salang kawe ne ke kentai ka kumbang ye khonlong jongka ila yabno kaman sim pihon men sim bisni nakatoka kentai bagala dona ye khon hakapor ba yotia bhaga ne kami
kalek sim yau kun ba im kara seding tia jongka bat yau kun jongka ba yap kalek pentia sekani ka kemi ka ba yo tia ngai ksem yo snyo ba ra manu ye kun da la ken dit tia kane ka kemi ba dei hok sai kun yo I arem ne kun ngatrai kala bat khmat badin kala theo bat jirong bat lengkot deu kun junga kumno ini kun imdei jonga da kala pet chatai hakato go wei ka prakan thei utai deu kun jonga itu yu kun lung le jong kala wan ka jia ka pecur kata duk balapoi sau nong sensar jong ka hima wow ablay lapan ting start no blay about blay ayu kaji thu pau man mit pan ayu met don kam ubreu uba yos ngeu ka sur naga ji pos new ban pan ayu kwa ka spa kwa ka peu re kwa tang ka we galong ai na ka jing start bangan sensar yo pai ba ha ka hima wow kaji start new sim kum tau blay la ayu kating start andau la bishar nau la sim bishar yakin ki arnul ki kentai yano ban pensisa yau neu kun ba im wan hakmat ura katalawar kemut katukri da ka baong manta phile kam tang yo ba im yo ba yap dan subakam yau neu ba imru ngan pia yu marsiliang bat ngan sa ai marsiteng syapi kakmi kalapai download manong im kanrat wat pia yu kunung ai neu kunjunga syakatai hadu kata kadai ka bor ka baplai breu jong bleu ba bishar ya ka tu kes tang suar sengai kata la shem yu kunlung la aisha kata ka ba wat penyap yu kunlung aisha kata hanta ka wan ka start ka ba wan nau blai habadon ki jing komno hakikam bayatrei kata ka ba ngakwa bandong kata lada dong kano ki babha ki ju ino e kam it no ha kita ki bakam de ka bor ublei nom ino ublei de ka bor jumu ulaban penyad de ka ba phim laban poi perkhat namat ka jing start hau ka kram kraw ban ne ka jing perkhat ka jong bru kam tam halor ki badan ko sim ban bishni kunde kuntai Prabangai bihau tra Jesu kani ka banga kuaban bam yangi baro tongin don ka mansim ban don ka donut ban wat ye ki basyun yangi ka jing jong Joseph ka baula don ha ka donut jo bat gay ka niken ka donut jo ka pala penlong yau blay ban yo iu bau long si sau briu ba kodor kata bat ulala ban ya seprang kata ka jingdor kat jong blay kam inoyu kumbula lor kat nado bala ibeng men yu kila diu ulale la posedu sa ying potipar barla ai syakri wat nadin kato ki jing tanju ki jinge udang mat udang isem mereka ti jong blay kaya dor kat lembadu sakaway kamat kabaar kaba u blay ula yo ka jingit pura yo Joseph kalong ya ka jingim samla jongo hashwa bon ya khlad bar ka ying upotipar nagi niki dia kaway kaba krautam kaba u blay ula don kat si sabat ula job ya ka jing penshoy kaba krautam
Ula job ya ka jing pensoi ka ba krautam kum samla. Ko ki kon samla jong ka balang. Dapi kwa bau blay un yai don rengkan lemba pi kum bau blay dor kat bau Joseph. Le ya ka way ka ba krautam. Ban job ya ka jing pensoi. Mano ban like ne ka jing pensoi. Om dan mano ban like ne ka jing pensoi. Ngi kibala teman kan ne ngelas ngotok ngi ya inti ke jingem kato kipor samla ngi ya inti sisa kajing dan kat ke jong trai upalai ni jimpen choy ki jimpen choy kim kta ki jimpen choy kim kta ngila ban yo I ki dala ka jong ka khmat ngila ban yo sneu ki da ka skor ndrei kem la ban kta kti ngi ai ruan ki samla ki bau blay udan rengkat habang akan mau ban kren ya kan ni ngasngau ngai ngo yo blay ya ka GM samla pitem nam man chwa bang ale hikai chwa geleng ale hikai tu sofa la bon ge district ndai tahan ne tang de jing sedang ha gitu por on da haba ka jing samla kala ya seprang kala form ya ka music ministry kelapa yang abale hikai tu ni sofa sam mau keruat Samau keruat la pelong ke sentar ngalale hikai itu kala simpol ha dan bakla jan ars name kila pai ngasa ribhoi district ribhoi ngalale hikai tu surfa hapo sning ban ngalale hikai tu surfa ru hapo quality lambat ki wai pat ki parana hikai ngala june hikai jing ruai slam segi wai jin nong kendong ngalasa de ki benai Pintip haman gi jeka bangalet hikai tu ni sofa ki brugi tu khana nga kyong to la ya tho situ ha ka por bangai hikai tu ni sofa ni tan mar ngadang khna samla te empat da don ga ta jing ong gum kata mar ba kam pade ka por bakin yo I nga bru ban le pe samla la ki bon ki samla ndrei kinoy tu khana Wow, nangala lek sewai bangala don kerta deki atusan atnusnem la de kerta ya tho ai ken te ki om tu lapoi setu komta ke perthai ke pek ke khmi ngai ngo yo blay ba kata ka jindor kat jong u lem bat nga yai ne hi uju ubreu tar hadu bangas ngewi ke jelam jong blay bangan le ya kata kabos nga bahaya u Joseph kajing I ka ba phla jong u blay u kadai hagane ka jing ban choy ka ba krautam u u khna samla u bala pan job kum gane ka jing tan ju ka ba meeting palat sisa kan hadu ba gane ka tengah jong Potiphar kalam mod ban le yu da ka bor Henry kumno ula kren je gentin pet haga de khot ka ba khandai na kan kala nong ge bingi pule ka bo ong gum ne komno te ngala ban le ya gane ka bomman e bat ban le po persha yo blai kat ba ka jing pen shoy jong ka tengah Potiphar kadang me her mau pat wong blai u yo I nga komno ngala ban le gane ka pop ka ba bomman e hama kala le yu da ka bor ban bat yu upet bak shabar ka ying maka pada ka but syaitan jong ka da ka but peman jong ka haba ka bat yu I ka jan mare ka yo bat ka jan ka pelong sakit banda ka jan ban ai mudoi da wan tengah ju ka Potiphar ban bong bau new kenja Hebrew me walam hane jing jonga wan penjabu ram ya ga sis don ga jimbitar besar kai na Potiphar la ken yu la le bo yu sha yung bendi ha yung bendiru nyila pule de ga khot ka ba at huwe ha yung bendiru utrai la dor kat baru Joseph ula pen ya ka jing isn yu walaupun ia ka jing I mon bha hakmat unong abandi
wow ndapoi hayim bendiru ula long kong wen girdu krau kata kadai ka jing don rengkat ka jong blai lem bat usamla Joseph ko ki kon samla jong ka balang to ka jing em bakodol jopi kum ki kon samla kan mau ya kane rekop ya ka jing em kum ki kon samla rekop ya ka jing em kum ki kon samla e ki kme ki pa but what you le kanu sabar na ka jing sngaw tho na ka jing perkhat lang jong i mei pa wat long kum ka jok ka perthai manta ki kon ki ti bon ki balai asya ki kmi ki pa anda ha bala dep ko ngu ya ki samla shawai sigino way la dep ko ngu kindang lek wat jing tip shawai kinang lek wat kanau long buru no la dep ko ngu kata ka jing sneu ko ba shake ha ki kon samla ka jok manta pe ki kon samla ki bala biang kerta ban simbriu ki bala biang kerta ban perkhat briu husiar bhai kata ha ko we ka por ha ki snem ki bala dep kam bat aslam de ki sandru snem ha ka por ka banga sitom ha ki snem banga sitom wan jungo ai nga sayem yetu khana yenga yaw samla uba I lain pitem ngong I kumno ngong I ko samla nganam ong de kerteng kan rehat tu poteng ong de kerteng hang nangit ngin su ong ko samla mo nama pi itu I ngong ko samla wat ju ai jing I ya usamla shispa naga shispa nama lada pi ai jing I ya usamla tang nama pila I jo pin poi shige jing ka bakrao pitip nam kalong briu man briu lada kasamla ka ai jing I ya usamla 100% ka ba shispa lada jia bukala sisen kala pin lambir bak lambir hachnong dungi nilayo I kata kejingjia ka bashisha ilut ailut bak uper utaw samla shaway kata aga klik lem kibrisu lambir ha du kada klat ka jing imna kane do botai irki tai samla nga banga ong ka ong hey wadu ajing it mom yaw nu samla ba pialang marbe yetu khana baila sedang banya itu berwuy samla karki bat karkom reki jongka nga itu la kumno la khandai pheu la ga jingi yo taw samla kumno tang hadin katukan ni la phone nga pastor ni ka tu jing ong jongki utu samla unjuk phone sengate unjuk phone sianga da ai mesti tu ju baksu ngong ala ong yepi ka to jing ong jungam de ka bami na ka donur ka bangala krelpa ka wanhi bangan ong yepi ka to por dashisha dukut uksai thoi te dang sa kindai 4% te dang lagi ban ai dawai biang ya kataka mbet bakan nom poisaka kunlang sisa ke bakong kita pisngau kum ke barit eru henry ki dei ki benta ki bakrautam baulei un ajing stat ki samla bagi dei bande kumta sakawai nga ko aban ajing mo di kon samla kaba ngalaya inti ka jingim nang nadu swa bangan perkat ya kamlong ying longsem ngalabu ka donu junga bangan nom ong yano klempat da ong ye me baripa katar ngadiu sendrang bawat tu mo ngam lewat hi klem da ong ne me pa ngadon kejing perkat kum ta me ntapa ngaken mau ya betul me pam ta jingdan cu ngaken mau ba swa bangan le kata te nga pon bikidan berawut ang may pa no perkat ban pe chatate pisngau kumno may
pa kiong kon ngilasan ya pi namar banyo iya kajing ya dinti kajing jong pi pilong kumno nama kata hando ba pi ibit ya kata ngilahun ngilasu ngilakmen ani ngahun musim jerut taban sedang no kata ya dinti kan ngai mu yu play pat ngapoi sakalong ying kabaita isamla badon hagata ka ying iong kumne nga lada don mano baong nga ngan ong let siki kimiki pa kalong ka plas ibona kata kalong kala kleber ge plas mensi mo ta te kalong sisa thikong ta onda haba ubreu jong blay bala simti kensan dengan ngampat perkat dan IT ini kata pelan kelip ban yang hak por bengia salang badi yang babiang pipila perkat long yung long sem jelangan ong oju kumno ngampat mud ban ong yi ngan emru habang ngaladon jim perkat ngaplas dan ong oj ken ngaladon ni jim perkat ti ong pun ban wat ko selai nan simti manga wat ko selai ngan le manga na dong sedong wow konta ngaru ngala IT hatau long pa jong ko parang bom dan su ini ko porte habai simti ya kata tang hadin arti yawi ai haki pod ngim dan phone dan telepon de daka siti hadin arti yawi ai ngale ya ko tinga yo siti lengko to fito don ga krim tiknal yang don ga krim tiknal Hanta kalau ai musim mungkin dia dengar badon je kermen kan bakan long tidak sisa habai lecsa kata galumien kidap dah kejim pedang semua dia kalau urlom kom mengalong ta yoro try kita gede kibarit andre kibanga kwa bana jemut ya pigi samlah ni senrang batan thai ki kan thai la da don mano ba ong yepi ong ap swangan ya kren be mai pa pigi senrang la da pi mo ba pi kwa ba blem don kan la ba pi ke julong samla jong pi bo ya kata ka don swa bangan ong ano yino ngan kili swane mai pa dan don kano ka bangan ai jimut haga na gajan met na ka bantagi samla ngasngaw ngalahon ngalakmen ala pening de ya kata nuksa ka jeng don rengkat jong blay baru Joseph habau laj nagane ka jimben choy baro namaru snobek how blay klem da ino yo blay la penkup yu ka boram bar ka bor bar ka jingla age ke baro bat nyoi ka jingim jong Joseph hadu bawai ka jingim jong ka kti ka jong blay ka don la rengkat baru wat ki mendu ki bala bisli yu hadu kata ru ha ka bakot ka jing pos new ju baki songkba ki ngo ya ka songkba ju kala urlom ha ka sni ka bakadu baki mendu tat hadu ka to sni ka bawla yam na kam ta jongki ha ka bor ki wanju kim itu yu remagu itu iki baki dai ki men kibala dino kada do bolong kene kam day kajila jumpi kadai kajim penya banajrong nalong kumne ko mga long ta to tran kar khuingi hagane le janmit lang bagane ga khobor ngin duai mau blay on yai don rengkan lembat ka balang ni bat phigi khon samla ngas ngaukman hagane ga sngi mantan yo sngi ga khobor baka balang ni ha mau perang nak wajah senam syak wajah senam ki don di samla ki ba pendon burang yo blay yero yo tra do blay karku nak entah ke burang ju amen